Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Priang subhai pi baro kimat mentara janmiat kesing yau shlong kalai pau tarik Jymmang arajar arpun rio. Ini sedang suara kimat Khubor na ke Jylla. Menteri Rangba ke Jylla Meghalaya Konrad K. Sangma bat Menteri Rangba ke Jylla Assam Himanta Biswa Sharma. Ha kejingnya kendo ha gohati kilai menjur ban penbek bat ban wengno ya kijing ba lamat dagi pait ba ha kasnong lapangap kasnong badang hap sapo upu usam jongga West Giant Hills District Meghalaya bat kabadon ha khaput jongga Jylla Assam. Usembun Menteri Rangba ke Jylla ba Preston tensong ubakmi ya ketanat kampo yeng bat ya kiwei ketanat rekam ulah hiar jurip ya ke jaka kabadon ha jingking sherpi kabarim ya ke bala terwa ban sna ya ke post police station bat ya ke fire service station. Lasan ran lang dagi nong yalam jong senjuk ki Rangba snong operasyon kuntup ru ya ki officer naga National Highway Division ka NHIDCL bat ki wiki. Komisi benta ban khanglat ya ki kam snew bat ki kam to kam them hapo ka sor nong stoin ka new trap National Youth Movement kala lek bania kendo ya ka Deputy Commissioner jonggo West Khasi Hills District ka Hema Nayak halor ke jingdawa ban pendai daki kor CCTV bat ban bu ya ki street light hapo ka sor nong stoin. Kayang Bishar Supreme Court kalakan tait ia ka jingkerpat jongga Meghalaya SSA School Association ban pentrekam nado ka arpulai tarik unailar arjar sipau ya ka hukum bala penmi ha ka shitarik unailur arjar arpusan ka babata ya baro kinohikai school lani ki in service teacher ki badai ban bakidai ban pendep ya ka teachers eligibility test hapo arsnem da ka pen syong nongrim ya ka jingpen baik thamai ya ka Right to Education Act ka ba la le house nem arajar khat hinyo. Komisi benta ban ya kemen ban amin CM ya ki khot jong ka seng ki bala yo ya ka kerdan doctorate. Ki paitba kasnong umran yang bernai Hari Bhoi District kila penpau ya ke jingkemen hadian bala play paitba ya ki dukan halai by market lengba ke jingyarap na ka Society for Action in Community Health bat na ka Corporate Social Responsibility jongka HDFC Bank. Ya ki dukan halai by market la play paitba daw MLA ka Sning constituency u Dr. Celestine Lengdo. Haka jinglan shop ki bor mariang ha Mouth 1 but Mouth 1A soyong laong ba kumba arpotli AA ki ying brio ki bala julor. Layatho ba nalor ki ying brio ki SMCR semsniang ru ki ladon bon bha ki bala syarat haga eryong. Ki bor snong ki la pentip ba menta barok kawai ki snong ka hapsyong dum. Ba la otno ya boarding naga daw ba ki don ki post light but ki signar ki ba syong seir ya ki pait ba ki ba yat ba yeng but what ha ki yeng ki sem jong ki briuro ha ga badai bat kane ki jing sha lan shop u BDO jong ka soyong u ba Cliff Wardry kumjuru u MLA u ba Senshar Kupar Thaba u la ong ba ka office jong ka block kala dep ban lum jing khen lot baro bat kan sapha shaka office jong Deputy Commissioner khnang bakin la ban plait no ya khamkloi ya ka jinyarap shakilano kipriu ki payat kai pengat ha ka klaus sangmeng kila lap ya ka met yap jong wei brio hau talai phasi kat kum ka jingtip bala yo lum la ong ba nengkong kila yo i shwaya ka skuti ka badon yo registration number ML not san Z New South New Way bat haba kila ya kam sharumpat kila lapan ban ya ka met yap hau talai pasi. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivek's aim ula pentip ba way Rangba bala tip kerteng kum uba Pedro Jana ubala sanpo prasnem karta ula jar ngai nadu ka arpsan tarik Jymmang arjar arpun reo hakapor san siteng janmiet naga snong maujongka uni Rangba udan kariniang ka bejrong san point lai put kadur khamat ka basyairong uba kren da ka ktien khasi layo i khatdu bau phong da ka jacket rong kti ka sweater rong yong tholi ukup da ketupia rong yong batho lain sao bat upong dagi juti jeri rong yong
Gino gibadan jingtip sipang jong u gila ban pentip kam kloi syagi pulit lembaga police control room how mobile number nreu not kendai iwei kendai nreu sao nyo kendai but haka missing desk crime branch how mobile number pra lainyo arpra iwei sao. O Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivex Aim ulaya tu bagi pulit kila register case ha Sadar Police Station Shillong hapo ki kendon jongga BNS bat penlong ye jing tokit halor ke jing yo kunlung shenrang ha plau ke Ganesh Das Hospital Shillong. Kunlong mentau don ha pedeng ke jing Sumar Sukher ha Specialized Adoption Agency nong temai lum sopho Shillong. Gino gibadan jingtip syapang gikme gikpa jong uniu kunlung gila ban pentip syaki pulit ke pasture beat house how mobile number kendai line nreu lai iwei hasilong PCR nreu not kendai iwei kendai nreu sao nyu kendai not line nreu sao iwei sao but how number not line nreu sao nyo. Tang ni pai syakimat Khubor na Kylleng keri. Unang yalam kaseng Kongres DK Shiva Kumar ulai kenduk ya ulat ke Jylla Karnataka u Thawar Chan Gelot haswa ke jingalang jong ke CLP hagaba ki thmei Khubor ki ong ba kaladon ke jingya kren halor ke jing pensmai lada unsya jiet kum menteri rang ba ke Jylla. Ki thmei Khubor ki lai thuru ba ka lai Tarik u Jyliu ka la bandai ka sngi ban tian smai kat ba ka jingya tai ka bejur ka dang beteng hapo ka Kongres ban ya kini ia ka kam sembut menteri rang ba. Ukli Sipai General Upendra Dwivedi ula ong ba ka Operation Sendur kadang yaidon bat ki Sipai India gila pen kre pura na gebenta gino gijingja gibala banja hagipor banwan kentup ya ka Operation Sendur 2.0 ula ong ba ka tanat Sipai ka pen klan ya gijingya trailang hapdeng ki laiteli ki tanat bat pen kre ya ka thma ba ka lawai ka kentup ya ka cyber jing penon kam ya ka hau leng bagi lat ai jing tip kat kum ka hukum jong ka UPPCL kepala penmi ha ka arpu kendai Tarik Jymmang kin nong penon kam boarding ha Uttar Pradesh kin hab ban siu 10% ya ka fuel and power purchase adjustment surcharge lane ka FPPAS ha ki bill boarding jong benai Jyliu kajing penkiu dor kawan ha pedeng kajing dawa boarding ha ka por bajur ha kajing shit ha ka ba kajing penon kam boarding Haka Jylla kala kiau hadu 1,000 megawatt. Ki pulen kila kem yau chairman ka Nabadwip Municipality Biman Krishna Saha hadin bala yok ban kurup bon ba ki tiar jengirap ki bagentup ya ki nepkup bat ki sari nakawai ka yeng klub ka badan hajan ka yeng sa jong u. Kinong snong kila kena ba usaha ula lumbe anya ki tiar jengirap bandi hayo kat ba ula kentat ya barok ki jing kena baru ula ong ba larai utang ban tokit unang yalam ka Bharatiya Janata Party u Soraf Sikdar ula ong ba ya u mosque bala rimbha kebadan hajan ke secondary runway jam ka kat lingsun hajan Kolkata dai ban pen kenria no kenang ban pensuk ya ka jing pen he ya ka kat lingsun bat ban weng ya ka jing ha ka bai dai bat ka jing shngai ulong ba an pen biang jaka shawai pat na ka benta ban tai thmai ya mosque bat ula kentu ya kinong yalam snong ban ya trailang da ka ba benrap bakaniam kam dai ban yeng ha ka lenti jong ka roi ka par Yaga Chandamagor Municipal Corporation bala penyait daka Trinamool Congress latmu ban pendu no hadien ba laipo ngut naki laipo ngut ki councillor jong ka TMC bakentup yo mayor Ram Chakrabarti kila no kam hapo arso benta ka Enforcement Directorate kadang penkre ban penjur ya ka jing jurip jong ka halor ka mokot duma jong ka CMRL Exalogic Masapadi bat shen kala ban khot ya ka Vina Vijayan ban keli jing keli hadin balalap ya ki sabut bakongsan hagi jing khenra badang shen
Katanan kadang bisyar benia ya ki tiar digital bat ki jing tok jing tar halor ke pisah tengka bat ka persyaru ya ka jing kerpat ban pensange no ya ka jing tok kit da ka banyon yo nong yalam kali yang persyak u pinarai vijayan bat ka CPIM. Wei ruang ba ubalah nriu pesan senem karta ula yap ha ka jing tombor jengki hati klau nega step ha atira pili ka badai ka jingja ka balai jong ka jingya tengku ki brio bat ki merat klau ha kerala menta ka tayo kani ka jingja kala penmi ya ka jing bitar pedeng ki nong syong snong ki bakken no ya ka jing bom sumar bha ya ka jing ker ya da kat baka sorkar Jylla kala kular ban le bat kershan ya ka long yeng jong unong sya penyam u Manoj Jarange Patil unong ya ki na kebenta ka maratha kuota ulas dang ya ka jing sya tengan klembu por negasni hadien ba ka jing ya kren bat ka sorkar Maharashtra kam shimla la satya ban penbek ya ka jing dawa ki bayadai bat ka reservation ki certificate kumbi bat ban wengno ya ki mokoduma persya ya ki nong ya ki entah ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri jong ke Pyrthei ka Iran kalau ong bahaduk menta empat ship ladon kano ke jing ya te bat ke US Nrei ke jing ya kren bat ke jing ya sam Khubor hapdeng kita ki arliang mamla kadang ya syakamat hakabaka Tehran ka pai kmat ban penkut no ya ke jing ya kan at hakajuk ke por presiden jong ke United States u Donald Trump ula ong baka Iran kamdai satya ban yo ya ki tiar yale nuclear u Presiden jongka Amerika u Donald J. Trump ula penwai no ya ke jingyalang ka ba arkenta haka situation room halor ka Iran klam dapat benaya ka rai ka bakhaddo wala ka jingya keren pedeng ka Washington bat ka Tehran kadang ya syakmat kani ke jing temu kan penjalan ya ke jing sange tma ban penbek ya ke program nuklear jong ke Iran kat ba baro arliang kidang ye per jing mut halor ki mat bakongsan bakentup ya uranium balasain ka jing pelait na ki jing penjari kendon bat ka Strait of Hormuz ka United Nations Security Council kala penjalan ya ke jing khang tiar thma bat ke jing penjari balabu thong ya ke South Sudan sashisnem kata haduk ka life way tarik Jymmang arajar arpunyo Menteri kam yadari jongka United States u Pete Hegseth ula ong baka Washington ka kershan ya ke jing temu jongka South Korea ban yok biang ya ke borsen syari ya ke sipai jongka ban ai hukum hagi babun rukom nrei ula banjur ya ke jing don kam bandon ke jing kela ke baya hab bat ke bala penyait bha ula kershan ru ya ke jing persyang jongka Seoul ban pen Kylleng ya ke bor yada jongka kentup ya ke program penyait lingsun yada ban penonkam da ke bor nuklear namar donkam ban penek ya ke jing shingan ha ke than bat ke jing pen krek ya ke sipai Menteri kam yadari Rajesh Kumar Singh ulaya kren bat ke menteri kam po yeng keri Australia ke Megan Quinn ha ke por jong ke Shangri-La Dialogue ha ke ba bisyar benia ya ke jingya ceprang hapo ke India Australia Comprehensive Strategic Partnership bat kilat kilenti ban penjeliu ya ke jingya trailang ha ke kam yadari palan banya ki bala poi haus nem arajar arpuar mentaka kenti ginong tebot na Kylleng keri South Korea kilawan poi sya ka singi bakhaddo jong ka jingi tebot ha shwa ka election ka ban salong ha ka tayo ban wan kani ka election ka long ban jiet ya ginong mikman kilat bat ki khot jong ka local council bat layo i ya kani kum ka jingten ju election ka ba he ka banengkong hakari barok kawai na kabenta ka jingsen syar jong President Lee Jae-myung. Ka kenhun bapau khmat jong gi nong pathai Khubor ka Reporters Without Borders. Kala penrem ya ka jingsya aset patok jong nong thok Khubor na Hong Kong Ronson Chan da ka baong ba ka bu ya ka nuksa ka basyirkai bat nang pentlot syusyu ya ka jinglai lu jong kilat pathai Khubor hagane ka nong ba.
Ucan ulah syakrai set patok sansngi hadien baula rem ha ke jingkerpat persya ya ke jing syakrai penrem namar baula kanglat ya way officer pulit kat ba ka Reporters Without Borders kala ong ba ke jing lailo jong kinong tok Khubor ha Hong Kong kala nang telor namar hagini gikindiat snap. Presiden ka Myanmar Min Aung Hlaing ulawan poi se India ha kejing wan jengok ke basansni bat ula ajing duai ha Mahabodhi Temple hadien baula yok kejat ha both gaya Bihar. Hagani kejing wan jong labu por mania keren bat Narendra Modi halor kejing penklan ya kejing ya dai pedengki ari bat unia simentaru hakikam kai haka India. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ulaong baka Kenya kawat ya kejing terilang ka Kamjan bat ke South Korea ha kejing sain penkhut ya ki marpo kendo banyar bat ke bor nuklear bat kejing penkelai ya ke teknologi ban kentiu ya ke roi kepar. Ula penseluruh ya ki company na Korea ban pendonkam ya ke Kenya kum ka kerdop syaka yo jong ka Afrika bat ulah pediang sungupha ya ka rai jong ka Seoul ban jiet ya ka Kenya kum ka paralok penroi ka bakongsan. Kakenhun jong ki nong India America balayalam do Amitabh Sharma katemu ban seng ya ke India Heritage Center ke Banungkong ha Washington DC ban peni ya ke riti dustur ka culture bat ka history jong ke India lengba jing pen inam bat ki butstart jong ke juk mentah. Ka museum malaterwa ka Shongdor khat ar hadok khat $1 million kan don ship hoteli ki gallery ki ban kentup ya palat khat wei hajar snem jong ka history jong ka ri India bat katemu ban hikai ya barro ki nong shong jong ka ri India bat ki wei na Kylleng ka Pyrthei. Tu kilong kimat kublai.